Hadien ka jingïoh khubor ïa ki arngut ki khun jong u Bah Chesterfield Thangkhiew kiba la shah kem ha ki pulit mynne mynstep ba la siat ïa u kpa jong ki bad la rah noh ïa ki ha Civil Hospital Shillong ban leh ïa ka medical bad mar ïa dep la rah biang ïa ki sha Police Headquarter. U khun jong u Bah Chesterfield u la pynpaw katto katne ki jingjia ha kaba ïadei bad ka jingleh jong ki pulit mynne mynstep ha ka ïing sah jong u. Ta kin kawei ka long ka jingkylli kin kumno ki ong ba ki ïa khun pyrshah la tynrun briew pa ngi ruh. Te ini para nga ruh ki pok ki shoh ki ïu ki kynjat wi thui thaw shuh ki dang pyrkhat ngi ba ngi dei ki security jong ki pa jingshisha nga dei khun jong i hi. Pat nga trei ha veterinary shapoh ka thaiñ Langpih shatei. Jingshisha nga shu wan shuti namar ka long noh ka jingsih ba kynja kumne kan. Te tang ta hi. Ka don kano ka jingkren i pa ruh phi shuwa ban siat? Te ngam sngewthuh sngewthaw shuh phi namar ki kren Hindi. Te ki la shu tap ïa ngi da ka jaiñ ha madan. Ki thiah ïa madan ki tap da ka jaiñ. Ki kyrdem ki ïa ïa te ngam ithuh thaw shuh. Te ka por ba nga ïohi ïa ka met te i dang ring mynsiem hi mo. Ki ïa beit hato kan dang ring mynsiem hi ha por ba ki la siat ruh kan. Hadien katno kynta ïa ki rah ïa kata ka met shapoh hospital? Nga shu buh beit hapdeng shi kynta ta hi. Ha por ba ki wan mano ba plie ïa ka ïing ne ki shu kyndang? Kyndang, kyndang ïa ka ïing te nga trai. Kyndang mai. Ki ong ki pulit ki ong ba ki pa ki rah kata kata beit ka dei ba shisha ne kumno? Jingshisha ka tari ym don tari hi ngi ïa kamra thiah namar kamra sha mala ba jrong duh ka dei kamra thiah suda. Ka ki tari da ngi buh beit kamra sha ka dei shapoh ground floor. Kata nga lyngngoh kan namar nga peit ha madan kham i tari kham i ei. Te nga shu ip tang ki kuli beit snam tang kata hi ngi. Lah ban ïathuh khyndiat mo. Ha kine ki khyndiat sngi hato phi don beit ïing ïa lade ruh khyndiat shuwa ba ngan kylli ki kylli ba ka don. Mynta naduh sngi Thohdieng nga don sha Shillong. Okay. Nga wan ha kine ki khyndiat sngi i pa i don beit ïing, i pa jong phi don beit ïing. Don ki sngi ba don ha ïing, don ki sngi ba i mih leit donkam. Te nga bun sien ngam ju kylli hi. Mar i ruh bun kam shane shatai te. Ju poi kylli hi ka kam jong i te. Hato i pa naduh ba i la ïeh ïa kane ka kam ban ïadon bad kane ka seng HNLC, i dang don em kano kano ka jingïadei ne kano kano ka jingïakren ïakhana bad ki ban ïaplan ïa kata ka ban buh ïa u bom kumba ki la kynnoh ki pulit? Te katkum jingtip jong nga te ngam ju ïohi ïa kata. Kaei ba don shadien jong ki pa ngi te ngam lah ban batai. Te ngi kum ki khun te kren kum ki khun hi. Lait kiwei kiwei ki kam ki jam te ngam ju bna re kaei ba i leh. Te hi. Shuwa ïa kane ka jingjia, hadien ba i la wan surrender, ka don em ka jingpyndik da ka liang jong ki pulit ïa ka ïing ka sem jong phi ne i pa jong phi? Te nga shu bna ba shait khana ba ki shait wan ki intelligence ban tohkit une mynta, tang ba pyndik haduh katta te em, ym don re kata te. Mynne ha por ba ngi kren ïa ki pulit, ki ong la rah ïa phi ban verify, ban leh ka verification. So, ki kham la don kiba bun kynta bad ki. Ki kham leh verification mo. Namar ha por ba ki sei ïa ngi ruh ki shu kyrdem ki ei kumto. La dep shuh hadien ar lai kynta kumto ki sa thep hapoh kali, la shai bneng kan. Ki sa thep hapoh kali, ki kit beit shapoh Sordar. Te nga trai ha Sordar ngi don kumba 2 kynta 3 kynta ïa hapoh Sordar shong to. Ki kham don ba kylli jingkylli re. Te ki shu wan noh ki pulit na Khliehriat. Te ki kit beit ïa ngi sha Khliehriat. Te shiteng lynti ki pynsangeh noh shiteng lynti, te shiteng lynti 1 kynta ngi shong shiteng lynti to. Ïoh phone call to ngi wan phai noh sha Shillong. Ka mut ïa phi khlem rah shapoh Khliehriat? Ne khlem rah shuh, sangeh shiteng lynti. Ne ka daw pat ki wan lam noh phi shane pat? Ha Jowai. Mar shu tip ba ngi dei ki khun ki, ki pynphai noh, ki dang mut ba ngi dei ki security jong i. Phi lah ban ïathuh khyndiat mano lada phi lah ban ïohi dur mo? Ym don beit u baheh ban ïalam ïa phi. Namar ki ngam ithuh dur shuh phi namar bun ki kren Hindi, ha ki dang mask bad ki kren Hindi kren ei dang sngewthuh shuh, bun ba ki kren, ki kren pasiaw kan. Okay. Te ka daw ym sngewthuh ei ba ki kren. Namar ini ki mynne mynstep, mynne mynstep ki ai bam, ki ai bam ni. Ki ai bam ki pulit Khliehriat te shiteng lynti ki pynthied ka kait biskit ei. Tang ki pulit Khliehriat te ki leh bha ei. Te ka jingkylli ba khatduh jong nga mynta hadien ba ki la pyllait ïa phi, kaei ka kyntien kaba ki pulit ki ong ïa phi lada phi dei ban hap ban mih sha ki lane kin wan ïa phi ba phi dei ban jubab? Ki la ïakren bad ki dei ki ïa u seng samla Mawlai. Kata te. Ngam sngewthuh. La ïakren lang bad ngi mynta. Em ïa phi, ïa phi, ïa don em ka jingbuh kyndon? Em, i kham buh kyndon ei re. Ki ong ba kine ki pulit na ka tnat intelligence ki ju wan barabor ban tohkit i pa. Nga shu sngewkhana mynta ïa tang ba sien ngam ju ïohi ïa ki namar bun nga don beit sha ka West Khasi Hills nga trei shatei em. Mar ar bnai nga sah beit shatei, mynta tang shatei nga shu wan phai ïa ka ki. Te phi shim kumno pat ïa kane ka jingwan mynne dang step nga ban shim sngewthuh ïa ka jingim jong i pa jong phi. Te ïa kata dang pat lah batai phi mo. Ja haduh katne katne.